Shubor nakaslem jong udongsan Hima. San ngut ki brio kila Mynsaw Hadien baka Jingbthei kalami na kaway ka Dukan de marjot kabadan ha Keating road Shalong ha kapor kumba shibaji mensngi ha kasngi ublay kat tedam kalaling o hitui na katto kat ni ki Dukan ha kamala ka basyapo na benta katto kat ni kenta kat ba ki pulet pelip ding kidang persang banwat ya kalat kalenti bantem ya keding ha ka sedang lai teli ki kali pelip ding lawan poi bantem ya keding bat Hadien lawan poi shu salai teli. Ya kita kibala Mynsaw latip kum Usa Muhammad, Bilal Hussein, Kamal Udin, Nur Muhammad Khan, bat Nishan Singh. Bat kini mentagi don hapring ke Jingsumar Hashalong Civil Hospital. Uwe pulet ulaya thu bakatay kamshim la ja na mar ka Jingbthei jo ka tendong shet jingshet. Na ba ubadan hapok Dukan umshim la laylay. USP ke East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger uloong baka Jingbthei kala ja na mar ka kenja umpniang. Na kitendong senret kat ba kinong tray kidang penprai kitendong ba di duma haga jakaret kabalong kendong. Bala susuba ba kinong tray ki persyang ban pliet kitendong jing senret kabalay alam siya katay ka jingja. Na kaliang ka crime scene unit ka dog squad ba ka kinhon forensic lawan poy ha katay ka jaka. Kading kelas dang na kudam jo katay ka Dukan di marjot ba suway dia katay ka yeng mala lalong try da UH rapsang. Shekhar na nong song ka Keating road uloong bakaladan ka Jingsawa ka bajam ha kapor kumba shibaji mensngi borlami shabar ban ped pala jayu kat kum ka jingetho unat katadam yong kalane la kattu kat ni por ba sapriang ru sha kattu kat ni kiyeng mala ba shajrong na kaliang ki pulet kila kubur ba ka basdang ka kenhun forensic kamshim lala bandrung sha katiga Dukan na marjong katadam laong ru ba bungut ki pulet pelip ding kila poy ha katiga jaka bat kala shimpor kattu kat ni kenta bantem ya katadam bat kading ru umjo ha ka jo ko por ka menteri sarkar ka badai ru ka MLA ka East Shalong constituency College Civil Hospital ban khmi kini bala Mynsaw ha ka te ka jingja आपका वो कॉन्ट्रैक्टर पैसा अभी तक नहीं दिया कुछ नहीं दिया कुछ असिस्टेंस नहीं दिया हम आया हमें अभी